Perlok kani kedai kata ka klip mat ka kementam ha ka jingim ka jonga. Ya ka bangalayo bat kumbang adon ka thong. Bah ka wi kasngi ngan yo ya ka ban wanyalam kai. Ya imei badai pa bakin yo I dalaki jongki kemat. Ya kata ka jaka ka bapau nam tam. Ka belatip ya ka kum ka Taj Mahal. Baro ngitip syapang ka jingi do kana. Syapang utau sim Shah Jahan. Ya ka baula pentai ya kani ka Taj Mahal haka kerteng jong kalok ka jong but hadin baladap sna ya kani ka Taj Mahal ang mo news im ula pom no ikiti jokin nong penwan dor ya kani ka Taj Mahal kenang ba kani kandai kata ka jingtai nam ka bansa kan mau na ka benta kalok ka jong kumta perlok haka ni ka por yo I bangila poi haka ni ka jaka bat imei badi pa jong ai kelaya beran Wan yo I ya kata ka jingtai nam kata ka Taj Mahal ka bapau nam hari India bat kita so keman hadu kata-kata bakin yo I galaki jogi keman ti yaisa bakan ka video ko jongi perlok impen I ya pi ya kan ka video hadu penakut Lingba kani ka video perlok makwa ban yalam ye ki jingmut ju berkat ki jongi badru ban penken mau baka jingboram ye ki kimi ki kpa kadai ke hukum belai hoj compare langidan hainu inu jing trai compare langidan hainu inu jing duk jing sipa henry kam don kam ye ka spa ye ka po ban iet ban buram ye la ki jong ki kimi ki kpa Hadin bangiladap banya syang saudong ya ka pelau jo kani ka Taj Mahal imei bad ipa kirayo ban syong ja thai chipor bat banya ta kwai lani ya dong kwai marsi kentin bad ipa kum kentak jo ka jingsa jeng mau bakin ken mau ya kani ka sengi bakidon hakane ka Taj Mahal Lingba kani ka video perlok kan long ka jengpen kan mau yang abad ya pi baka jeng kemen jong ki kimi ki kpa ka syong aga jeng tip sengi aga jeng tip brio patru aga jeng buram ka jong ki kun yala ki jong ki kimi ki kpa lara pis ngau tenat ya kani ka video ngau ba ban share like ban subscribe perlok na ka benta lesi kala benong ka jeng mentoy na ka benta jongno re jongno ki bayu I ya kani ka video mentah gila dah buat pai dan nena buat Taj Mahal gila ida kena putri sudah kan dasmi ya sa video ni kita